kat kum kan notification ke bala penmi dekat Ministry of Road Transport and Highways jong ke sarkar India la bathak ba kinu ki babu ye ki Khyrdop ban Pisa ke di ban yo jingbet chua dekat National Highway Authority of India. Lengba ki kot kisla ki bala yo lengba ka RTI de ki kat ke nengut ki samla la pen pau bala phak ye ke jing tho wat sedu ki Deputy Commissioner jong ki jala kamjur ka sarkar jala kamjur ka tan prudi ka ba la bathak ba kinu ki babu ki Khyrdop man lum khajana ke di ban yo jing bet chua nak NHAI ndai kem pau menta ki jelai kini ki Khyrdop lum Pisa ha ke board ki benta jong National Highway kini ki kan thopru ye kini ki Khyrdop lum Pisa jong ka board district council jong ki pulit bat ki video ki bor ya ka ba lemba ka arti ala khang persya bikin ne ye kini lemba kan ki ai la lapru manakala ka Ministry of Road Transport and Highways kala ptha ye kini ai ba ki di ban yo jing bet kamjuru ba ka sarkar jala ki di ban le ting ye la da mi ki Khyrdop ki ba kum kini le thu ba ki benta jong ka Gentle district akini ki sngi ki bradep nama ka jing wan jong election district council ke jelai ki gate ki Khyrdop man Pisa ki ba kum kini ki ba kat kum ka soka preng ki long ki Jinglum Pisa ki ba Beaiñ.